Hadian baka jingyalang ban penrung dekat jangka Voice of the People Party kabala penlong nin kasngi hapen ursla la ban sakhi badaki hajar kipat ba kilawan syakani ka jingyalang Hamadan urksau ban penyesok pura syaka VPP haka jingyalang kabala penlong haka porsi tengsngi. Hendrai layu i basaka waipat ka jingyalang penrung dekat kasnong lait lengkot layu i bakipat ba kiba penyesok syaka VPP ki khambun syuk ban ye kiba hapen ursla. Wala ka jing kriat jong kasuin beneng hendrei la banyi i bakipat ba kibawan syakani ka jingyalang kisngap bet kendiang naduk basdang ka jingyalang haduk bakut ya ke ka bakinong yalam ka VPP ki pensyai syaki. La ban kedau baka penursla konstituensi lami khmat da usambut menteri rang ba ka jela uba presiden tensong bad ha ka MDC election kidan arteli ki konstituensi kata kalang kerdam lat kero ka baki katu kan ni kishnong ki hab ha ka sora konstituensi kum kishnong ki badan ha ka ilaka lat lengkon bad raj nong kanri bad ilaka lat kero bad ki wei ki dei kishnong ki baha ka MDC kidan sha kalang kerdam lat kero kibalami khmat dau MDC na ka seng UDP uba rengkat lang lendam bat kishnong ki bakham sharum na ka penursla ki dei ki bahab ha ka noshken konstituensi balami khmat da ka MDC bamenta ka bala job laiwan ka kongres Meri Kharpuri ka badairu ka kertong jong ka seng NPP. Ki jingta ya ka jak ndre ku jingta ngene ngapon ngene pertalang ngene pertajam laisi Sashistin Haupra Kublai Shibon Kublai Shihazarmu